ngan mi phi halor ka jing ngan keren mi phi menta halor ka jing keren jong wei na ki khun khado pada I hanong jingi ka man date impu am kam forlini. Mari am kami mari pani mari yoy. ngangai babarok ki I ya ka jing keren jong wei na ki khun khado ya ka ba utau khun khado ulakop manga ladang akwa slok fur lain menta ngal aban yo pila aban yo sekiat hi myo uben myo kuno mendakwa hi di minsen hawato yung gabay upa ta habyo hinong auto amte daga yung ubay upa bi kim yo bi habyo ipinong te woyo bare bi kamte nong afsngo tho de piri wurit waria kamnu cha chitong gi ma em kamite minsen bi afsngo tho de piri giti gi wurit ki waria ki wakhian I dori butki te ar haru mi media bi upan sengau bi kami tu nama auto ro ka sarkar tangayong phi ka sarkar yung ili chui ile to sarkari hi auto ro tangayong phi tikhi mandaklam sarong de phi de ikhi im sengau remi ikar wakwa imyo ite phi yo ite ikhi hamklam sarong berer wato auto ro sarkar yung phi yung woro I sarkar ladangan bakla ngamnang harapan keren penaru Henry pada ngahap ban keren ngam keren melung melangkat banganang dengan oy pidang kan nih haketin kasih dan hok menu ban kam baka sarkar kadi jonga ladang akwa fulain mentah ngala ban yo tau de usamla rang ba jo bacantia kam de tang ka sarkar jong phi lada pikiran kum tu kapen pau ba pidai kun khadu kam de sarkar tang jong phi what show off of media no ka sarkar jong pat ba ka sarkar jong babon balang te what you show off kum ka tu ka chat kenten hau bau pai ba ukwa yo ma phi kwa phi yo ma kwa man tam ta ka daga forlan phi kwa man ta phi yo de what you want show off kan what you want show off re namar bale upat ba kat ni uyap stay uyap stay ha ki jing jar ki jing sha ban ben ki jing sha ban kho ki ba shir khai ma phi wan show off phi wan kren show off ma phi bang ki breu dala kren yo mon ki khon lait lante ya ka balat do kim tip ki khen ba ka de ka badai Kidang mut ba mangang ade kun khado jong ka sarkar kim perkhat ba ka sarkar ya baro mdei tang jong u an ong te tangi kenten khublai shubon bat khublai ya baro khublai shubon